Ulat ka jala Meghalaya UCH Vijaya Shankar ulapan pau ka Sngewkhia badaki Hajar Longïing ki do kam do jam hadin ka Jingkhang ti Dewïong hakarukam bati thliu khnai dak National Green Tribunal nrei ula ongpan baka jala Meghalaya ka ya chakmat ban pentrai kam ya karukam khlong Dewïong bakat kum ki kendon Nadu baka NGT kalakhang ti Dewïong hakarukam bati thliu khnai lani ka rat hole mining bat pen scam da ka Supreme Court dagi Hajar ngot ki brio ki basanya hakakam ti Dewïong ki la do kam do jam la ong ulat haka Jingkhang jang u hayeng dorbar thawan ka jala Meghalaya haka sngi sedang jo ka dorbar mang tingka haka khatn rio tarik urempang araja apun rio kat kum ka artikel shispa nyopun rio kariti sensyar kari India Ulaong balaingot ki ba apply kila yo ka jing menjur bakhado bat sedang ya ka scientific mining hakaba yau Dewïong la khayi shikiwe ki benta kari India daki kali bat ki rel Ula ben rap bagi dan sa arpotli ki application ki badang sa haka jing pet bania bat ki badang up jing menjur Kani ka jingkran ulat kalawan ru hadin shitiyaw tam ka jingja bathai bom dynamite hakram Dewïong hatangsko kabala syam ya ka jing im palat lai pongot ki nong balati Dewïong bean bat halor kani ulaong baka sarkar jala kala thaw ya ka Judicial Inquiry Commission hapo ka Commission of Inquiry Act ban Tohkit Since the NGT banned the Rat-hole coal mining upheld by the Honorable Supreme Court, thousands of people who depend on the coal mining have lost their livelihoods. In the light of the recent tragic mining incident in Meghalaya, East Sngewkhia Hills, the government has decided to constitute a judicial inquiry commission under the Commission of Inquiry Act to investigate the incident. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya